ka menteri katnat ka kot ka khia I kong amprin lingdo henen kasngi ila Plie ya ka Jaka ai jing Sumar ka Meghalaya Traditional Healing Clinic ka bapen pau ya ka jingsang jong ka Jaka Sumar bala ap labon bon snem ban penne bat pen em ya ka rukom Sumar Tynrai ya ka Meghalaya Traditional Healing Clinic la baitingka da ka Bio Resources Development Center ha ka jinglun ka balakon pralak tingka ya kabala penyan da ka Ribhoy Traditional Healing Association. Habakran hakani kasngi ikong amprin ila banjur halor ka jingdon kam ban pen KM ya ka rukom Sumar Tynrai haka jela namar ki breu khamtam haki jakasor kilaklet yaki batla letpat ban Sumar chaki doktor haki hospital. Di kini kijing wan ka jingkiw jong ka imlang ka salang tengkat ka pengklet yangi ialah ka jong ka value kani ka jing kordor jong kani ka knowledge ka pangi hap panyada ni hap man ha bat ni hap samlem sya kita kin nong sim pateng ki banwan hakisni hakia nani syakman Layo ban kurup hadu sapu